Hi paralok baroh, khublei ïa phi. Ta kata sngi nga mut bun ai rong noh ïa kane ka jaka ban buh cake, nga mut ai rong. Bad nga kan ri roh ba ngan ai rong, te wan pyrshang katba lah ba ngan ai rong ïa kane, khnang ba kane ka tiar ban buh cake kan phuh. Te wa ïa ri khei ri ne namar ba nga kan bha wa ri bun ai, long nga shu practice ne, khnang ba ka por u nga ruh kan sep ei rei. Te ban lait na kata ka por u nga ba kan sep ei rei, nga chim ïa kane ka rong bad ïa kane ka tiar buh cake, ngan chim bubrut, ngan ai, ngan pyrshang khnang ba kane ka tiar buh cake ruh kan phuh. Namar mynta phi la ji de ba ka la ïap rong bha. Te ngan ai pynphuh noh da ka rong lieh khnang ba kan phuh lut lut. Bad nga kan ri ban ai nalor ba nga suki, ngan hap shu pynspeed noh bud bud, te wa ïa ri khei beiñ ri ne, dei ri khei beiñ ne. Man ri hok cha. Phi ruh pynleh noh ei rei kano kano ka kam ong phi, kano kano ka por ong phi, namar phi sa babe beit hadien. Leh nan nga, nga leh beit ka kam ïa ïa ruh, da phah ai rong ïung ruh nga ai rong beit, da phah sait ïung ruh nga sait beit, da phah sait jaiñ ruh nga sait beit, da dei ba lah ïa ïa ruh nga leh beit, da phah shong dukan ruh nga shong beit. Te phi ruh baroh dei dei ban pynsep ei ka por ong phi. Leh beit nan nga, nalor nga nan te lei sa da dei ko jem, kata te nga be khlieh ruh ka be heh khlieh, ka be mut pyrkhat wa kan rei ka dei tang hano. Te wa kata te en man kane nga sa pynsep ei lei ka por, ngan ai rong ka la bui kane, khnang ba ka jabieng u nga ruh kan ïaid beit. Nalor ba kane ka tiar ka sarang, khnang ba kan lait sarang de ngan ai noh da ka rong lieh, khnang ba kan phuh, te ngan ai noh speed speed ïa ka khei ri hau. Peit kata phi la sngewthuh de ong ba ka la mai beh phuh. Tang ka kan ri ba kana tharai ka la beh phuh, ka nong eh rat mynne, ka la ïap rong eh mynne de. Te wa nga ïoh ai bha wa ri namar mut lam na kata sngi wan. Nalor u kpa nga la pynkhreh rong, la pynkhreh stang khnang ba kan kyrkieh kloi kane ka jaka buh cake ne u stand mo. Shu ai speed speed. Sa peit ta. Ïa sngew ïa da ïa sur nga kata namar ba ïa khlieh. Te nga la sa sarew da kren ruh ka dang heh sur bha. Te kata nga la dep ïa kane u stand ban ai rong. Ngan sa thad pynrikhriang noh, da la dep rikhriang ngan sa pynji ïa phi kumno ban buh cake ha kine ki stand. Peit kine ki cake ruh kata nga la dep. Kane ka dei cake na ka bynta kito kiba ïathuh hapoh Rambrai, Mawrok. Te nga kyrpad ïa phi baroh kiba ju sngewtynnat ban peit kine ki video nga, sngewbha ban share, like bad subscribe ïa nga. Te ngin sa ïakynduh pat ïa kiwei pat ki video. Peit kumne kein ban buh ïa u cake ha une u stand. Te khublei shibun.